Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kashnong klem sangrin, klalit bu da kiskum hagi klaushnong, knang bekisim ki blastang do jatno mentakin la ban karoi. Ia kini kam lele da ka Forest and Environment Committee jongashnong hapok ka jela musodar uba BS Emle uba batru kumu chairman jonga dengan committee baru uba ND Cardosa uba secretary jonga committee. Kino shnong klalit bu ia kini kiskum hajrong diem knang ki moina ki bajuong hakitin shnong jongki kinyo ban khakon bat ban karoi. Kashnong kala maha miki no ki besiat ya kisim maklau bakin ngat hagajing penjitom ki bating wan akan yaka akan ka klau ka jongi kani kadai ka klau ka baki pa temen ki jongi naduk mensua ki labu terpang naga benta jongi kum ikon pateng naga benta jongki ting ikan mau ki por ke ba mensua ba kani ka jaka kani ka klau ka jongi kedang don sibun ki ka jaka ka barolong klang kadang long klang kan jaka bangi yang menta mencuak kalong klang gidon tang ketu kan kiding ki ba kham ha kham san ndrai kat kum ka jingyat ka por ngiu I ba menta lengba jong ka jing sumar ka jongi ba kumni kum yu I ba kiding kisit kila sedang mi kila san kumni kum yu I tikum ki khon pateng ki nong simti ya kan ka jaka ya kan ka klau kalau adong kalau kentang jemi kum ka senong klam sangrin ba menta ba kawai ke jingmut na kawai jing perkhat ka jongi kum kawai na kitanat rekam hapo jo ka senong bagi khot ya ka Forest and Environment hapo jo ka senong ka jongi ba omde ya ka bangi supaniang kli ba suda kum ne giding kum ngiu I hakan ka por mangi don kam kat kum ka ayom kat kum ka por ba nagaliang jo kisim kido ngiu I kebakum gini ki por ki klau ki betap ki bedon habar jo gani ka lau adong ka jongi ka long ki klau ki balak thli ki balak suda ki bedon jaka syu tang ban senai ya lagi jong ki skum ki jongki tide na kata ka daw ko senong bro ka we lengba jo gani ka Forest and Environment jo ka senong ka jongi ka we na ki sub committee jo ka senong ka jongi kami pankre na ka banta ban thung ding ban thusik ban thungi ki we ki judge so hapo jong ne senong bangiwan ban bu ia kini kiru jongi ko mangiu I ngitep baki sim ki do ki babun kani ki jaka ki jongi ngiu I ki jing jong kiru tede namar kata kadau bangiwan ban bu khamtam ya kini kiru ki jongi baki don ki babun ki jaj sim dei u moina bangi khot ya u ba ki we ki la ban khot ki we kerteng rei na kaleng jongi khot ba u dei moina jadi kalian jong ulei, na kalian jong kilei ngamut ban ong ba. Dei wei na kisim ki ba ajing sengai na ka benta jongi ka bangilai tre sikilum ki wa ki jongi uju ruai hakis lentiat ki jongi tingiu I ka jinglong jong u bat ngiu I ka jing kerdu ki jong u tede na kata kadau ba kum ka senong ber ka wei ngidon ka wei ka jing temu bangiwan bu ikini ru iya kini kiru ha ka dikasui na ka benta jong uni ujaj sim jongi hapo jong ka jela hapo jong ka senong jongi bangi khot u moina ba unwan syong wan sa ban wan khakun hapo jong ka ru ya ka bangi la sana khnang kum ka senong bro ka wei ti nomor kata kum ka senong bro ka wei ni penpau ka jing snokmen ba ila ban penlong ya kan ka wei na ki program ha ka sengi ban wan bu ya ka ki ru na ka benta kini kisim ki jongi ki ban sawan ban khakun ki niru jongi ban pan mento yangi bat ha ka ju ka por ngasngau ban ong ya ki khon chnong khon thau ki jongi po jong chnong kham sangrin ban nadu ka ne ka singi ngela khang persya ngela mana persya ngela don ka an ki jongi bangen omsya ban siat ya kisim ki ba don hapo jong ne ka jaka ki jongi hang ne halau adong ka jongi nadu kan ika terik ladangi lape uno lani kanu ubelek persya
ban siat ban peniat bagi jeri siat sim jongi lan ki wei ki jajing riam long bangin hap pentrikam kat kum ki kendon jo ka senong ka den em pai ba te hang ne ka khlau ka jongi ngi i ba ki jing kila don hi kita ki jaj sim ki babon ki wei nang ta ki dang don ru ka tu ka ni ki yar khlau kum ki yar break yar nyuri ki yar khiar bat ki wei ki jaj yar kidang don bat kato kan ni ki merat tengkat kum ki skei ki khiat ru kidang one poi hang ni teng re dena amar bangim la ban tengka yaki bakim la ban syongsa namar baki sngoting ki ma ya kajing penjot jongi kum ki para nong syong thau bat kham tam ki bedon ha kini ki than ki jongi te dena mar kata na du kan ngingin om syashu yaki ban penjot ban peniap bat kumta ter la kaliang jongi kum ka senong ka thau la ko ka jingmot da ka jing ya manjur lang nganang yat ya kan kam nang ni sakmat ba ek e boro ya ka ba ngingi kwa ba kan om du no andre kenang sam kenang roy kat kum ba ublei ulabu ban tangkai na ka benta jongi kum ibreu te la kaliang jonga ngas ngoban pha ya kan ka masek tang katahi dan kuwe ban berat